office jong DMHO Riboy District. Haka jinga trailang bat ka office u BDO Umling CNRD block. Kila pelong ya ka program Jan Jan Rakhe Dhyan. TB Muk Bharat Abhiyan. Menta kasngi ka arpunyaw tarik uyayong arajar arpunriyo. Ha Umling CNRD block. Halor ka jingtmu jong sorkar India banrat dingkong ya ka jingpang tuberculosis nakari India borok kaway. Hagane kasngi ikong rona khamdej ibadai MDC jong nongpo constituency ilawan poi kum ikongsan harangkat ka jingadon lang jong i Dr. JSM ban i Dr. Kalwing na ka DMHO office. Laiwan ban sakiru ya ka nega program daki asya jong ka Umling block kirang ba snong bat kinongpang kibalayo jingkoj naga jingpang TB. La airu ya ka sernat syakisnong kibala trishitom banrat dingkong ya ka jingpang tuberculosis. Daga department kapan mo ban yo ban pet kepan janai tang na daga ka jingpang TB. Dek mangi kinong snong ro kala de kapor ya ka bangin ya snong tilang rengkan bat ki nong tray jong the health department ki asya ki jongi teng ki asya ngangis kem ki maksudun ki jingge unda yo tham ka jingge trilang rengkat ban ye ki pada de ya dan rei kim do men sien na internet ya ka jing long slur ka jongpi ya ka jing long dedicate jongpi ka jing kut chimot ka jongpi ban tre ya ka kam ka bala ben shat happy internet ba pidon la ka jong ka dignity ka bor ka bala perko happy kum kita ki asya ngangis kem kajintong kajumpi ngadi ka persuk bah ya kan ne karkom trekam hasnong hathau balada kamdan ka coordination kajing trilang na kalian joki asya kirang basnong kan shibun na kabanta ki nong tre jong ka health department kum no ban pentelun ya ki kam ha ko snong ko thau joni nga sel ban ai di kajing ro ma sel ban dak penslur ya pi ban dak pitang le ha chu kajing syakran ki syakran be namal nga syait ong nga kaway ka katim bau batray ubang tray ay umju bakala umju syakaran umdan ye ugyan bakanto